Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Niwanka Hadia. Te nga mut ban ba ïathuh ïa phi em namar ba balei phi ïohi ba uei une ba nga buh hangne, namar ba ai gift kiba ha ïing em, na kata ka daw nga kwah ban pyni ïa phi, la wat la u dei tang kat une ruh. Katno tylli, wei ar lai saw, wat tang saw tylli ruh mo, haba don ba ai gift te katno mo ka jingkmen. Te uei une, une u dei u sweet corn mo, na kata ka daw nga kwah ban leh video ïa une u sweet corn te, lada dei ma kane tang saw tylli ruh, kumba nga ong ba ïoh gift, te ka jingburom ka don hi em. Katno ka lada long barit lane baheh, tang ba haba don kiba ai gift te ngi sngew mo kaba heh hi, wat la dang, wat la dei tang saw tylli ruh mo. Te wat sngew ei ka jingkren jong nga, phi la sngew, ïoh sngew hi em ba nga thut palat ban kren, nga la shait ong hi man ki video ba nga thut ban kren, namar ba phi tip ngi ki Pnar te mo, ngim shait kren Khasi bha te. Te na kata ka daw phi ïoh sngew thut bha, tang nai ïa judge mo ïa ka jingthut jong nga ban kren Khasi. Nga trei shitom mo katba lah ban kren khnang ba kwah hi ban pliah. Te leh kumno kein mo, to la katta ruh te nai ïa judge, sa shisien ngan ong biang. Te ngan pyni kumno ngan shet ïa une u sweet corn mo, phi ïohi dei u plung bha dei. Um dei kum u riew hadem Pnar te uba long rit une sweet corn te u, phi ïohi u long baheh bad ba dap doh hi ruh. Te nga la bun ktien palat. Te ngan pyni noh kumno ngan shet mo. Nga la shet mo ïa une u sweet corn, phi ïohi nga la ai um tang khyndiat eh, namar balei lada phi ai um shibun em u palat. Te na kata ka daw ai um tang katne khnang ba u lait ban palat. Te phi ïoh sngew kata ka jingshoh, ngi nai ïa judge mo ïa kata ruh namar ba don ba trei, na kata ka daw kdung shi kdung, kdung shi kdung mo. Te tang kumne hi rukom shet ïa une u sweet corn. Simple bha. Te ngan tap shuwa kane ka jingtap mo, ngan ap ban ih. Tang katto hi ka rukom shet mo ïa une u sweet corn, u lah biang. Ap ngan plie mo. Phi la ïohi, kato um ka la kham rngat dei. Te ngan pynlip noh ka gas mo, u la biang hi tang kumto hi ka rukom shet ïa une u sweet corn mo. Ngan stieh noh bad ka makhon mo ïa une u sweet corn. Ai noh sa une u sweet corn mo. Ai mluh tang khyndiat eh mo. La bit bang bha. Tang kumne hi mo. La biang namar ba u la bit bang bha te mynta. Tang kumne hi mo, ka rukom stieh simple bha dei. Finally, nga la dep shet ïa une u sweet corn, ngan mad shuwa mo. U bang shisha phi. Ym dei ba nga pynroh. U ïapher bha te na kito ki sweet corn ba pak. Ba la dep bah kumto une u dei ba dang fresh phi la ïohi hi. Nga la dep ïathuh ïa naduh ba sdang ka video ma ba long fresh bha. Na kata ka daw u bang bha phi. Ngam lah ap shuh ïa ki khun ba kin wan skul ban ïa bam lang, nga la bam shuwa marwei marwei. Te ta tang don hi ba nga ba pynsah mo na bynta ki khun. Te tang kumne hi video jong nga mynta ka sngi ngan pynkut hangne hi. Wat la da long video kaba simple bha. Tang ba u dei u jingbam te phi uba bang shisha. Ym dei ba nga pyrroh te. Te khublei shibun ma ïa kito ki paralok jong nga kiba la kyrshan bha nga met bad mynsiem. Te kito ki paralok kibym pat dep ruh sngewbha da phi la peit video jong nga sa kyrshan noh ma. Tang kumta hi, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Don bok phin don ka met ma kaba koit ba khiah. Khamtam ha ka kamai ka kajih phin sa ïa kamai bha mo. Tang kumta, bye, chem next video.